Kajing keblaya pi baro akan ni kepuar sesi sin pada haka kerteng jong utrai bot nong pen jengi uji sukres ningkong ngaku aban aingo na kabenta jong pilang baro ki bayar don penta akan ni kajing yak lenti rengkat bat nga haki ni ki santayo bangila pendap ki Bible study halor kat to kat ne teli ki benta kat ba ublai upen kop bor pat wai bor ngi bangi yok ban hikai bat kam kerpang ban yok jing hikai naka ketin ke jong u bat ban yok jing syarut naka ngai kublai na menta jong pilang baro ki bala Aisha bat kam kerpang ki bala duai ru na kabenta kini ki Bible study kumni bat ki ba aipor ban yasan ha ki jing shisha bat ke jing hikai ki ba bet ki benti kat gum na ka ketin ke jong ublai ini di Bible study iba khatdo iba ngala ban don benta rengkat bat pi ha kani ka kenti ke bementa mana kini ki santayo ki bangila let nganget scam ublai ula kerku yengi naga benta kani kasngi da ka babu jumut ru bakan de katayo ka bangi rakhe ya ka youth sunday ka jong ka youth week bat ka youth sunday kumta ha ka jing pensyai ka jong ublai ka benta ka bangi nyele kani kasngi ka topik kandai halor bangi don kam ban isi ka topik ka longkom ni ngidon kam ban isi ya ki ba it ki ba thon ki jongi bat yalade ban long ki senran ujisu isi ia ki ba it bathon bat yalade ban long ki senran ujisu bat kene ngila pensyong nong rem bat kene ke benta phila bani i bala tho ha ka gospel jeng Lukas kelenong ka bakat sau ka dekot ka ba arpun riu arpin nyo nadu arpusan ter kumto henry knang bakan long tang khendiat ngini shim ban ya study ban ya pule ya kani ka kten ke jong blai kani ka sngi tang na ka to gospel Lukas no bakhat sau ka dekot ka ba arpun riu bat ka ba arpin nyo ki kentien ki ongkum ni lada unu ru uwan hanga bat ubom isi ialah ukpa bat ialah ka keme bat ialah ka tengah bat ialah ki kon bat ialah uhmen hembau ru shenrang bat kenthai hoot bat ialah ka jong ka jing em jong u omla ban long ustenran jonga arpun nyo ko unu ru de ubamba ru ialah ka jong ka ding pna bat ban wan but na din jonga omla ban long ustenran jonga I kumba habangi puli gini ki kentin I kumba ujisu ong yengi pikwa ban long ki senran ki jonga da pikwa ban long ki senran ki jonga pihap ban isi eki be it bathon ki bakan thop nriu benta kata ukupa ka keme ka lok ki khon ki men shinrang ki para shinrang ki men kenthai ki para kenthai ka bamot nriu benta bat ka nyo pada ka dai ka bangi ban isi ka long hap ban isi yelde I kambo jisu ong lada pikwa ban long ki senran jonga pihap ban isi yakini ki nyo benta ha ka jing em ka jong pi lem kumta pemla ban long ki senran ki jonga pada bangi perkhat ya kane let's say ka jingkeli ka bangila ban mi kalong hatu jisu uklam kran bit hatu jisu uklam long ukran haka umut syanu haba ukran ya kata bakumno kala ban long bangi haban isi ya kita ke bait bathon namar haka wepat ke bentau ong wat ban i dikinong syun ban i diki para marjan jongi haba jisu ong i dikinong syun i diki para marjan kumno ula pada ban oingi ban isi ya lade ban isi ya kita ki bangi i ki bangi kenkor tam haka jing em ge jong abat jongi tangba I kumbaka ketin ke jong bleka keren syai bha baladangi kwa ban long ki senran ke jong jisu ngi hap ban isi ya kini ki aka ki bangi it bat ki bangi jan do tam ha ke jing em ke jong abat jengi bat kanang bangin smok khu kamut syanu kumni kanang bangin smok khu ka ka bu jisu keren u thau syanu bat ka jing mut ke jong ka sya ngangan ong rengan ya dengkat bat ke ni ka we kanong kho kabala tho ya kawe kakot kabakerteng ke New Testament World Insights from Cultural Anthropology kabakerteng ke jongka kalong ka Melina Bruce kani kanong tho ka ong bangimla ban yo snotho ngimla ban pephang ya kani ka benta na markide ki one of the difficult texts ke de ki benta ki ba ngi khamlong kulmar ban snotho ka ong bangimla ban snotho ya kani ka benta khalam dangi pule
ya ka ke ba la ja ha ka Old Testament ka bamot ko mga ong ru ha ka wepat ka Bible study ba bangi puli ka Bible ya le kat bala ban pet ya ke jing shisha na ka tin ka jong ble ya ka Bible kum ka we ka kot om man shushim nang to nang ni bat ban pen ya dei ha ka jing sngo ka jongi bat kum ta ngin le kum ta ha ka ni ka sngi ngin ya le ban sngo khu ya ka ka ba jisu ula ong ka lemba ke ke bala tho ha ka Old Testament la ne ka Testament ka barem kumta larangi pet ya kani ke kentien ka bangi ong isi ka kentien tanrai ka bangi i hang ni ka kentien isi kadai ka kentien ka bawana ka kentien Greek ka bangi ong kadai ka kentien ka bangi wana ka kentien Greek ka ba ong miseo balarak ni pai shikani ka kentien miseo kadai ki kentien ka bangi yo ya kani ki kentien misogynist lani ka ba isi ya ki kentai lani misogyny ka ba isi ya ka jing shong kha shong man the hate for marriage but kumta kani ka kentien Greek miseo ka donru ka jing ya dai baha bat ka kentien ka bangi ong ka kentien Hebrew pada ka bangi ong ka kentien sane bat kani ka kentien sane kadai ka kentien Hebrew ka baya srim bat kani ka kentien miseo te kumta tungin yepet ga ei balat kho ban isi kamot kumno ban isi ya kita ki benta ha ka jing im jongi ya ka balat kho do Lucas nungkong ngin pet lai tili ki jing thu khana ka banungkong kitab Genesis lenong arpu khandai de khot lai pu wei kadai ka baya thu ingingan pen pule kumne kadai ka tu ka benta ka ba gran shapang ka jing thu khana shapang u Jacob bat kumno u Jacob ulai tho sangkurem uladon arngot kitanga kita ke bedai shipara kalia bat ka Rakhel te ke ni ke benta arpu khandai lai pu ka ongkumne bat ulalek besut ru bat ka Rakhel bat ula it ru ya ka Rakhel kham tam kan mawa gini ki kentien ula it ru ya ka Rakhel kham tam ya kalia te ula shong shakri bat ulaban sa nyos nam kiwei pada kalai puai ka ong te utrai onda ulai i ba ula isi ya kalia isi mut sane hang ne ula ple ka kpo jongka handai ka Rakhel kala shong lengki te abangi pet ya kani ka benta ngiyo i kani ka benta kani ka benta ka pen i yangi kamut ba u Jacob u isi ya kalia kumbangi ngis ngotho mut habanga bat mangi isi e kibre ka mut ngim kran sho ngim ya let ya wan sho ngim ya day sho ngi kran snew yaki mut ngim ya pet sho kila long kidong shon ki jongi hanrai kat kum kani ka jing ngotho jong kani ka ktin ka jong ble kani ka menta ka bangila ong mantan kamut ba u Jacob ula kham i ya ka Rakhel ban ya ka Lia kapen i beg bo Jacob ula kham it ya ka Rakhel ban ya ka Lia bat kumta ka David ka bangi ong ka ktin pareng it's all about preference kadai ka jingjit ka jingi yano ngi kham ken kor yano ngi kham bu nung kong ha ka jing em ka jong u bat kam dei kata ka jing isi ka ba jeliu lene ka jing isi da ka jing long ka ba pura ka jong ka ko ba mangabat mengi ngi sngo thu ya ka ni ka kentin isi ni pet Deuteronomy lenong arpuwei ro ngi dang di pet pada Deuteronomy lenong arpuwei inyo i hang to sa kawai pada ka benta Deuteronomy arpuwei khatsan khan rio ka ong kumne khatsan khan rio ka ong lada ubri udan arngut kitanga kawai ka bau i kawai pat ka bau isi bada kata ka bau i bada kata ka bau isi kilakha kon ye u bat u kun kong jong u ka u na kata ka ba i u isi tikalalong ha ka bau la un bia benta ya ka khun shinrang ya kata ka ba udon bat umla ban penlong khun nang kong ya khun jong kata ka ba in ha ka jaka jong khun nang kong jong kata ka ba isi ubalong shisha khun nang kong ken handai un kong khun nang kong ya khun jong kata ka ba isi da ka ba ai u ya ka arsya ka ba udon benta namar uni ulong ha ka ba sedang ken ka bo jong u ka hok khun nang kong ka ba dei u kani ka benta na po Deuteronomy nong arpuwe de khat khat san ha du khan re ru ka dei ka benta ka ba kran chapang
kajing it jong ubreu badan arngut kitengah udan arngut kitengah ka banengkong bat ka ba a ka banengkong ka dei ka bu isi ka ba ar ka dei ka bu i ka ba u i te uni ubreu ulayok khon bat khon nengkong udei nu khon na ka ba uta na ka takal tengah ka ba u isi bat ka khon ba ar udei na ka tengah ka ba u i bat kat kum ka an la ya thu ingi ba uni ubreu omla ban a ya ka jing long khon nengkong ya ki jing a jing don jing em ke ba hap an ai kum ka jing penyat reti jong ka jat ben review ba ki haban ai arsha ki khon nengkong umla ban ai tang namar bo i ye ka ni ka lok ka ba ar umla ban ai ye ka jinglong men ya khon jong ka ni henry haban bot ye ko kombat ba haban ai ya ka jing ai ka ba khambun sha ya u khon nengkong na ka ni ka lok ka bo isi kani ka mot kamut ba ladangi pule kamut ba kani lembah kani ka bentak ka pen i ba uni ubri umdei bo uisi thlong melo thlong seeng ya let ya wan shu bat kani ka lok ka banengkong ka bo uisi hanrei kani ka bentak ka pen i be la pi puli ki wiki translation ka ong ba uni ubri u la kham i ya ka lok ka ba ar ban ya ka lok ka banengkong kumta ngi sngo thu ha na baro artli ke benta kadai ka bakran chapang ka jing it ka bakumno ka bakatno ngi ai yakini ki jing ya dai jungi mot ngi ai preference ngi ai priority yano ngi kham it yano ngi khambu yano halor ngi kham sngo men sem yano ngi kham sngo dan jing ya dai batno kata kadai ka jing sngo thu ka ba ngi sngo thu lembak ni ki jingja lada ki pet ki jingja ka balai ka badon ni ka kten sane kadai katu ka benta ka bangi pet namba ke kitab Exodus lenong lai pu a da khot at pun ri at khundai ter kum tu kadai ka be thu ingi kumnu ki khon Israel kila shna yo tu khon masik yo kila shna yo tu khon masik siar bat kila mane bat ondala wanu Moses kumnu Moses u ongi kitu kilibi baki de ban penyap bat kum ta ter baki de ban penduk no kita ki ba mane belai thau bat kum ta ter bangi i ka ju ka jing tho Deuteronomy lai phulai lenong la rangi pule Deuteronomy lai phulai lenong hang tu ngenyu i ka khot ka ba phra bat khandai ngi i kumne bat shapang ulibi ula ong to ai hak baki thumya ki ba thummem bat ki urem jongme ken long lem bat uba kho jongme ya uba mela tunju hamasa bat uba mela pin yai pinne haki meraba ubala ong haukpa bat halaka keme ngam shim lai iu bat shim lai thu yo yala ki para lene shim lai thu yala ki kon naba kila sumar ka kten ke jome bat kila rakhi kho ya ka jutang ke jome kini ki benta ki pen i ba kumno uni ulebi udai banjit uni ulebi udai banjit apdeng manu ban khamdei ublei ubashisha nakabanta jong udai banjit apdeng kini ke belai thau lani apdeng kini ke belai ke basut kiba ublei ubashisha ban ni i bahang ne ulibi ula khamjit ya uta ublei ubalong utrai uba Moses umane watla ki khot ki jong ki dikhot ki bahaying ki ba it ki ba than jong kimla ban ya don banta lembat ka ba pen i ba nakabanta uni ulibi ula khambu ningkong ha kata ka jingjit ka jong ya ublei jong Moses ya utrai umdai ya ki we pat watla ki ba it ki ba thon ki jong uru ki don banta bat wat ki be it ba thon jong ki ba u i de ki don banta ha kata ka jing mane e ki ble tha ngi kan mau ki jing itu khana mo ke bangi dang da rakhe manta ka jubilee jong kana bon jing dap snem jong kana bon ngi iru ka don ka ju ka ru ka me kana bon kanabon habala ong ka banjit ban let mission la ni ban shong ba ki mi pa ban len yu jisu ne ban shong ba ki mi pa kan dambon le se hak kentin jong kan ka Old Testament sane ka mot la ban ong ba kanabon kala isi e ki mi pa bat bahayang basam ki jong ka bat kala i ya ujisu bat habakan nabon kale kumta kamut bat kanabon kala isi ikikmi kikpa kam kaon keren kala ijelap lani kala ingia ikikmi kikpa jongka kamut kumta kanabon ngangit siam kadang kadang smotenan kadang kwa hiban yudan benta bat kikmi kikpa ngiken mau baka yam bat ka sngo pangnut habaka jingai ne ke ying kasam henrei ke ayo baka nabon kala le kalong kala jet
kaya kata kabalong preference na mata jongka ban it yu jisu kalabo nungkong hakmat bat namar kata larangi ngi pule ya kanika gospel jong Lukas lenong khat sao do khat arpun re bat arpun yo abo jisu ong day ban isi ya kini ki nyo benta ki ba khat ki ba e basam jongi bat yala de ujisu uklamut bayangi ban isi e ki banum ekran ban jingai na ki banum perwa banum pikir na mata jong ki kamut kumta hande ujisu umut bet ban bu preference ban ai ban bu nungkong ban bu halor nalor yano hakajing em gajongi bat kumta nila ban bu ya kiwei pada ya kita ki badon jinga dei bat ngi bat yala de hage benta ka ba ar bat ka balai kum ta ter kat ba ublei usya bat kat ba ublei u ai bo ringi ban le kum ta bat kum ta keni ki pen i ngi ba kat kum uwe unang tho u ba kerteng u Daryl Book u ong hakane ka kot ke jong u Lucas the IVP New Testament commentary series hakakot ke jong u ong kum ne bakane ka ba u Lucas u tho kamot bet chapang loveless kabamot ban it kamduna kabamot ngi haban it kambo new jisu bat kumta sabo yakiba it bathon ke jongi bat yalade hadin jong ujisu bat hadin jong u kumta habangi pule yakane ke gospel jong Lukas nong ka khat sao ka khat arpun re ngi shai ba lamba ka to ke jili lamba ka to ke serngeu ke bangila pet lamba ke ke belajar haka Old Testament ba lamba ka jing em jong ka nabon ngi sngo tho ba ujisu klamot yang ban isi eke re umot ban bo nengkong bat Mathias la rangi pule Mathias sipau laifu nyo Mathias haka jing tho jong umlong kum uluk ba tho isi re Mathias ong bangi day ban ban yu jisu ban yu jisu kamlo angam penpuli nam ta jong pi Mathias le nong ba shipau do khat lai punyo u kham shai ba Mathias ha ba ukran Mathias le nong ba shipau do khat lai punyo ka ong kumne lai punyo uta uba je lokpa ne la ka kmen na lor jonga omde yu uban yo nanga dabat uta uba je lo khone ne ka khon na lor jonga omde ban yo yanga kabamot ujisu ong bet bangi day ban ya nalordo kabahalordo bat ngi sabo ya kiwe pada kham hadin kita ki benta arpunyo susyo ban so tho ka khat bar punyo ang uno de u bambaru ela ka jonga ding bat ubawan bot na den jonga omla ban long kisendran jonga kani ka kenten bot na den jonga ka bo jisu ang kadai ka kenten ka ba ai ngi ka jingring dor ko ba ang mansua ba kino kom kunuksa kom yo anes ki sendran ki jong u ki de kita ki ba bot ki nong ki de ki lani mano ki ba bot ya unong hikai lani unong yalam wala ka long kumta hanrei kani ka kentien bot yanga ki kentien gri ki bala tho hakane kadai kumne kani ka kentien gri bot ke ba ong ne ba one bot na din jonga kani ka kentien gri ka ong kumne ka kentien kentien gri ka ong eri katai opitzo mu mod bot na din jonga balarangi pet ko Old Testament larangi pet ko Old Testament ka barem haka kejingpen kala jongka syaka ketin Greek kabangi angka Septuagint larangi pet Deuteronomy lenong henriu do khat sao pin omelet na dien ki weipat ki blei jong ki breu ki basodong jong pi kabamot pin omelet na dien ki weipat ki blei kabamot ba ka ka ba unong tho ang ne mo sumut ong ba ladanga bat mangingi de ban bot ngibut yano larang ngibut na din jono kabamot bangi sakri ru yaki kada kajuk ka kentin kani opetzo kari ka kentin Greek kabadan haka gospel Lucas hakani ka kentin hakani ka benta jong Deuteronomy lenong bahan ri khat sauro kadan kani ka juk ka kentin opetzo kabamot bot na din but ka ka ba Deuteronomy uhikai ngi kalong balada ngi bot na din jongno kabamot bangi ngi sakriru yake ngi ai bor ngi ai ka bor jongi ngi ai ka por ke jongi ngi ai yaka ngi ai lut ke jing ngi ai ka jing ke jongi ngi ai ka devotion ke jongi yakita ki bangi ngi bot pet pada ngi lasngo tho menta mot lada ngi ladangi ngi bot yano ki bamani belai thau kabamot ka jing syakri ke jongi ru kan long na kabanta ke jongki kabanta ka ba ar Deuteronomy khatlai
sau pada khatlai sau ko ong kum ne to phin ya but ya utrai u boble jong phi bat phin shap tieng u bat phin sumari kum jong u bat phin ko ngoru ke ktin jong u bat phin sakri u bat phin yai ne ha u kani na ditron mil nong khatlai de khot ba sau ru ka don ya ka ju ka kantin ba ong tuis phang ka to ba ong ba phin kata baong ba pin buat ya utrai kajon kaju ka kantin buat ya kani ka kantin baladon ka gospel Lukas opitzo bat kani ka kantin ka yathu ingi ba ladangi ngi buat ya no ladangi buat ya no ka bomot ngi syakri ngi syaptieng ngi yaine ru bat kita kibangi ngi buat kumta dakani karukom sngot ko ngila ban ong kumni baka bahaba ujisu ong deban isi yekiwei nakini ki ad khot ki bangila pule kamut bet bo jisu ong la pikwa ban long ki senran jonga pihak ban bu nung kong shwa yanga nalor ki ki ba ki jong nalor ki ki ba it ki jong phi bat nalor ilade namar balai lada ngimle kumta kumbo ong kumau Deuteronomy long reu de khot khasa ko lada ngimle kumta lada ngi bakla ngi bu shwa yekiwei pade halor jong jisu kalong thik kumbangi sakri kumbangi aya ka bujing it ke jongi bat ngi yane bat ngi long kumbamane blai thau yaki bat kumta ka jing it bat ka bor jongi ru ka ya chwa shaki hande ke eka bu jisu ong yanga bat ngi kalong one ai shwa yanga ke baro integrate ya don dengkat ya long ko we ya ne bat nga ya long ko we syakri yang asyap tiang nga bat ka ba mi na kata kolong bahaba manga bat mangi kum ki senran jongu ngi ong jisu melong baningkong ngi ya rong ngi ya long ko we ka do kum ba ong jisu ka tanat bat ka tanat bat uding ba ngi ya long ko we ka met ka we ka men sim bat u jisu ka ba mi na kata kolong ngila ban kham I chu pade yala de bat ya ki we ki ba I bat thonjingi om shu kat kum ka jing penyat bat kat kum ka jing kat kum ka lenti ki ba kawai ki pat ki ba hikai ngi andai bangi it yu jisu u hikai ngi bangi bu nung kong yu hikai ngi ban it yala de bat ikiwei ha ka rukom bat ha ka dor ka bu jisu bat u blai u kwa yangi bat un emru kat kum ka jing thumu ka ba lokhot yanga bat ngi bat kum ta kababu nung kong yo jisu ka jing im kamdei kabayale persya kamdei kaba isi kamdei nama kata kababu kaba kendat no ikibi bathon bat yalade banom pikir shu ya kibi bathon bat yalade em kamut kumta hari kaba mut ba habangi don ba jisu ngi it yu na ruko dot not ngi bu nung kong yu kaba mut ba ngi ngesala ba ke baro ki babut na kata on syak define on syak yalam lene da kata ka jing it ka bangi yo lembau Jesus ba la do Jesus Christ ulong ong it ki parlok jame it ki nong shon it na do ko dot non le ba bat habangi ngi long ko we ka bu Jesus kita kisok ki bangi don jing ede bat uru kin mi ha ka jing ede jungi bat ki bahiyang basam ki jing mi ki jing ede bat ngi bat ki ba e bat thon jungi kin mi ru kisok kat kum ka jing ai ka jung ke jing ede jungi bat kita pada bat yala diru kumjo ublay yun yarap ingi lamba ini jing sngotho bat ngin kan mau ba bangi khot yala di kisenran jo kan mau bangin ai bat baki e ben ai cho baning kong e yu jisu bat baki ta ki ki bangi bu akhmat jungi ken syak penyat pada kita ki ba ar ken syak penyat pada ha ka ka bu jisu ulayalam yang abat ingi kum kinong bu jong jisu to ai bu blay u jisu un penchat boringi bangi laban it ikiwe kat gum bu jisu u it ya wat ya kinong pop ki ba crowd utam ublain kot ku ingi sa sisien pada kani kapor ublain ni rap ingi ublain am takaburam jong tengini duai jisu ka jing em jongi ba man la kasngi yo kumno ko try ha ka jing long sanran jongi ka jing kam jongi bangi long sanran ande preng kum kata ko try ngi ki compromise ko konrat bat ngi bo ko try ide yame ha kata ka duan ko try ide ban ai ko try bangin kinya ayame ha ka duan jong ki ki bangi kwa ban le shwa ba yo teng ko try ha ka jing em jongi walangi ong bangi long kinong buat jome ki kristan kinong buat ki jome penban yo teng ngi buat nung kong ko try ki ki bakwa jong kado ya ka spa ka pau ya ka buram ya ka nam ya ka fame ko kena larangi buat nung kong ya ki wei pat ko kena lat na me yo ki don kum kita ya rap ingi bangin smothu ba bangi le kum ta ko try ha ka rukom ka ba smothu ba ka rukom ka bangim smothu yo le si ba kita ki ya lam penban ya ka jing em jongi bat paki penla penlong yangi
bangin bu ye me shakendong pat te kan rat bi de bangin shim ye me tangkum ko option ko try ha ke jing em jingi ya ki ke bangila banjet handai ke ni ka sngi me hikai ngi ko try ba bangi long ki sunran jo me ka dai yang abat ngi ba ka jing dawa ka jo me ka long bangin bu nungkong do tam ye me ha ka jing em ka jongi bangin ai ko try ba me hi men pen yat pade ya ka jing dai ke jongi shapang ye la de bat ki ba e ki ba thon jongi namar bangi tips kama bangi bu ye me uba ai ke jing em me uba tip ye ka ba me uba ya la me ke jing em jingi kat kom ka jing thmu jo me men ai hangi bangi la ban e ru iki kat kom kata ka ba mela ai hangi ya ka dur ke jo me kum ta kan rat ya rap ingi nama kata bangi la ban long hok bangi la ban long tikna ko try bangi la ban long scam ba ka jing dei jungi kum kisan ran ke jo me ngin ai nung kong ye me wala teng teng ka pang ko try wa teng teng ko krat ka penduk no ingi ki ko try ki bangi e handai ai ya rap ingi ko pa bangin jet ba me melong nung kong ba tang ka jong me ko try ngi dei ban bu nung kong ke jing em jingi nang ta pen long ingi kisan ran ke jo me hapeng ki jing tolon nginang la ban jam rangkat ban me man la ka sngi ngi dua ngi pan ni baro aka kateng jong Jesus Christ amen.